Và ngày dọc bên nhà xem mặt berarti ngay ki bobon na deng jong pi jupet dengan haki video amen. Thì ngap ka ding dokumen ka krau deng kui pi lang pra ro pi yo ban yon bentalan ha ka ding jing shakri ngay ki deng yo ban ku shibon hai pi ha ka ding singi. Thì ka bading kong ka bang apwa ban yo tho e pi kalong ha u hajar khan riu. Apa ublei ulang khat yang nga bangan poi siya kani kajaka kabangan syakri kipriu kamut tang hangani kamut ha kata kabenta kabangan ngan ai ka jing syakri kipriu ublei ulang kren yang ngaya kani ko wega tien saken mau bahai kani ka tien ba ublei ulang kren yang ngaya kani ka tien ka ba ka e ka ba ai hanga ya kata ka ba ulapen khamti hanga ulapen kokbor hanga uong ba ya ka e ka ba pha phan kren leng bakak tien ke jong ublei lada ki brio kin ko ngo ke bobot da ka bangan pen kia lada ki pang bat lada ki don hap deng ke no ke jing bat ke jing ele kamot ublei on pelat bet ka mat de ka jing pang ka balong kumno ka mat de ka jing jinjar ka balong kumno ten rei kam de ka jing kren ke jong nga han rei ka de ka ba pi ko ngo ya ka tien ke jong ublei nga ngalong kang kasyakri ngalong kanong yalam lenti kumbale se don mano hitip oh doktor ubastat bah pilalet yalam let sim dawai long tau doktor tu doktor la dawai la da pimdi pinam kia ti ka dawai ka besisya ka de gende ka ba ublingon pin kia ti ila don iwe ibriu iba ong yang nga balei haba hakapor ka ba menchua haba ngadon hapedeng ka jingpang ka jing hitom haba kini ki brio ki jong play ki penduai masen duai maki ngalayo kia hanrei balai mentapat kilawan bon ki syakri ki jong play hanrei hadu mentang ngampat yo kia ikeli ita ibrio ya nga te hakata hi ka khlemat utrai ukran no hi hakata hi khlemat ukran ya nga uong kumno uong ba namar ba lada pi menta pi lasania palat yang nga te pi la pa ban ya sat na kam ta ka jong pi te nga te ngane ka nong ya sat ka ba shisha ai buram shoblay ngam ju ya sat be na do man sim palat ban ya ladi ru nga khamle bha na mata jong pi ai ka buram shoblay bo ai ngai ka ta ka do lot ngam ju le aksap re kumbang along ha perthai ngalong ru haka kumbang along shabar ngalong ru haka man sim ngam ju ak rotang na sintur ngam nang hiru ban le punta ten rai ki don ki benta ki ba habangi kum ki syakri ki jong blengi duwai haba pempat kela kamote piyo ai ki jingkia kato em kadai ka jingai ai namar bangia sat mangi hanrai ka jingai ai kam julong parabor ka jingai ai kam julong parabor namar kata ublai uong ba kam dei te ya pi ba pin yo ka jingkia da ka ba pi shu yo kliang nanga hanrai ai se ba ka ni ka tin ka jong blai ka ba dan ha pi kan pen kia ai pi mat la ka sngi amen la pin yo nanga pin yo tang si por nga shu ai kliang ka no sngi te ka ne ka to ka ba ai kliang ni pi hanrai la ka pi nget ya ka tin ka jong blai pi puli ya ka pi ko ngo e ka ai ka ba nga la hikai lan ba ka tin ka jong blai ka ta kan pen kia ai pi si junam amen namar kata kalong ka badai ba pin bot iki sai lam lenti kalong ka badai ba pin burom iki syakri ki jong tra hanre ka ba kham pendan burom kalong ba pin ko ngo ya ka tien ka jong blai amen wan nam syariat than tang haki syakri ki jong tra kalong ka badai pin burom ngiwan ra ya ka tien ka jong blai pin burom re kham pala yo blai ngi de ban burom da ka ba pin let bat ko ngo kata ken kadon ra ka jing ku ha ka jing em ka jong kanam long tang si tempor namar kanen toy ayu kata ka jing kya ka ba pisio tang si tempor syakri utrai haki por baro badai hang taken pinyo mat ka jing sup beneng kembang ngahi ngalamat amen amen bat ka basngut tanat ka bang akwa ban yakho ya kani ka jing penpau ka ba ule penpau men hau syakri jong utrai upen I bang akup ya kata ka syakri ka pa he ha ka bale bat uha uslap bat tau slap u klem yo ban benche yang na bat ngaru ngakhat lem ya pi ba pin ya wan lang ban ri ha kata ka syatri ka bali ting adap da ka jik sngo kumen ka ba krau ba ka ka bang akwa ban kuntu ya pi ka long ba
man la kapor ngam la bandon bat phi hang ni hanrei leng ba ka YouTube channel ngala bandon bat phi man la kapor te la da phi pet bet ye gitu bat phi ko ngo phi ru pindon ha kata ka jing da jing ker ka jo play ba ka jing jin jar ka nom la ban kta kti phi amen thì bên bết bà rô kan nong ka jing kur khui phi te men ha kani ka teong kham yo le res ngo ba ma inga na marba ka du kan net jonga hadu mentar kam pat long hadu danga lech long an sa ben bet pat ya ka bangan sayo ban upload thamai te man banga update phi la ban pet kito kini ki bentai ki ban ra ka jing kur khui phi na marba uble bulawan ra shipon ke ta banga klem pat yo bangan thap te kan salong ba ka jing men to ye phi bat uslap jong ka jing jin jap nom la ban tak ti phi la da phi don bentala bat ki shakri ki jong try man te bentai ni ya de bet shakak dien ki jong uble te ka jing kai ka bangawan ra shapi ka dei shapang ka rut tang bahang ni ki don shipon ba ki benta te la danga ai kerteng ha ba shibon ki kerteng te tak da man shukran bet shapang ngan kran be ka story barok saulen nong te hang ni pinyo shipon ba lala ki jong ki jing don kam namar kat kum ka jing don kam pi don ki bala kham san don ki bampat san don ki badon kam ya ketu ka jing don kam ya ketu ka jing don kam te hapring jong ka di ka kubor nganget pinyo ma shipon ba ki jing ko man te ne pai lang naga kitab jong ka ru te nganget ki wan ra bible te barabor kan ma wan ra ka bible ba pinyo ban pen scam but habagi yo ya ka tin ka jong ublay ni de ban celebrate ka ni de ban lekmen kum no ni lekmen mau hai ke ni la phi yo kan no no ka tin ka ba phi sngo tan nat hilaban thapti ka ba kran be tik e phi sngo enjoy ha hilaban thapti phila banong yaro yo try phila ru banong amen ka mot usai tan u phak no no ba le ni de ba ni lekmen ha ka yeng ka jong try man haba ngi men chwa ngi ne dei ki breu prothai oh ngi halla haba mi ki tu ki breu jong ka prothai ka no tam na ka banta ka jong uble hato kam dei ngi bengen yaro bengen risa yu trai amen te bentai ni ya chaka je ka jong uble ayu ka bible ka ong kalan nong ka baning kong ni pai te ha ki te ki sni men ba ki nong bishar ki dang bishar la don ka nem sneu ha ka ta ka ri but uwe ubreu upana Bethlehem Juda ula lechong shakari muwa mau bat kat nga jong u bat ki khon chen rang jong u arun amen layat ho ba uni ubriu hapdeng jong kata ka nam sniu ka ba don ha ka ni ka snong ula ya lam no ya kat nga jong u bat igi khon shari muwa kari muwa kadai kata katenrai jong kapop kapa ki khon jong ulat ki la le sang bat lau pa men kade ka tan rai jong kapop te hapring jong ka jing tan jo une ubriu ulaya lam ya ka tanga ba ki khon jong u shari muwa te menta la dangi nya phai ha ka ni ka perthai ka jong ni menta ki briu ki ong ba ka ni kade ka nam sniu te don ar menta happening jong kani ka dam sniu don ka wai ka banta ki ba ki ong ba kani ka de ka jing tan jo ka ba u blay wan ban jungo e ka ri khasi ka jong ni bangin phai show blay but happening jong kani ka jing tan jo ki phai show blay ki la na kham jan don sa ka wai pat ka banta sa ka wai pat ka kun hon ka ba ki shim ba ka de ka nam sniu but ha ba ki shim ba ka de ka nam sniu ki dom yo blay bau bleu khmi ya ka porthai bau bleu penjinjar bat kile akomno kile thai shamuwa kamot bane kersum kti sendan bat ka pop amen hanre ka e ka banga kwa ban ong ye phi ba kam de ngi ban long kum ta ha ba wan ka jing tan jo phi dei ban shong hani ha Bethlehem ka ba thau ya ka ri jong ka jing kur khu ka ri jong pu ka ri jong ka jing kur khu ka bot ngi kum ki kristan ngi don ha ka long yeng jong ka jing kur khu ka jong play amen ha ba ngi don ha ka long yeng ka jong play ba le te ngi le phai pat shatta shapo muwa ka ba long ka ri jong ka pop ka tan ra jong ka pop te bon bahai ki prio ha ba wan ki jing tin jo
kilet banyak kersum kete bat kapop te kalong ke bas ngausi hanre hapdeng jong ke jing tenjo shong khop bat utrai pinyo mat ki jing ka khungi ne pa ayu shushu ka bible ka yatho te ka kerteng utau priu kala long u Elimelech bat ka kerteng ka tengah jong u ka Naomi bat ki kerteng ki khon chin rang jong u Mahlon bat ushilon kinong Efrat ken na Bethlehem Juda kini kila 1 point sharimuwa bat kila sa hang tate u Elimelech utnga ka Naomi ula yakno bat ula I no eka bat ikita ki khon rang jong ka arngot pi haba ulet ban shong ban pailo na kasagari jong ka jingkur khu hapren jong ka nan sniu le se piru haba pi ka jingten jo pi I kum ba ka de ka nan sniu la da pi pai ban let ban kursum kti bat kapop kabamot ka jingyap kanwan haba wan ka jingyap tang ka jingyap ka bat jaman siam te yaro utrai dang yo hi kala ban kelak kabamot hanre la da yap bat met ban men siam ka ka banja bat hang ni ki pun bhai ki long ki be ka ni ka jing kai bala da ulok jong pi hap ding jong ka jing tun jo u hi kai pi ban le ko ban ya phai din no pi wan nom ngai kum ka Naomi kala let la ka let kam shem la hi kai la u jong tunga hanre ka jing hi kai pi ki long ki be ka long ba ladda ki nga jong pi let se pi don ki tanga kan thei ki bom tep yaw trai pi ku u tanga wat nom nget ha ba ya lam ya pi ban le pop hap ding jong ka jing tun jo hang ni ngi yu iba ka Naomi ka shugo ngo ka ba utunga jong ka u hikai ka long ka ba de ki kan thai ban ban go ngo ya la de hapo jong utunga jong ka hanre kam de pat ban sha ya lam bakla ya ka ba de pi hapan krem ka Naomi hang de ka shugo ngo bat ka do no ya la u jong utunga ara pi kwa ba utunga jong pi undan baro sirta bat pi kan ma wa nam sha yu ban lepo lada phim not dem kho siu hakmat jong ble du wai hakmat jong ble phim not ban ya le persya yu ya tho se hau ble manu ba thau ka do nu tanga jong pi hatom le ble lada pi id not hato unnam sngap ya pi han re lada pi pat pi shu sha ha ka jing lam ka jong utanga jong pi ban le pop ka jing yap kan wan lap kan den ha yin ka jong pi ban phen sa riu kan thai bat wat nam long kum ta han re long ki tanga ki bat dap da ka ting jong men sim ba khoi long ki nga ki be sat nam tau nga ha bo le e ban no ka kam ka bas ne wat ya men jor lem bat ki ya tho hau trai nga men chua nga shakri marwai ye nga dem kho siu marwai han re man ta pa shi ye ki shakri lo tu trai ta ka dau ki nong mong pat man ta ki sa ya i je nga men chua ki ya ben thiu ki ya ben re da ki yo i ba ka jing ben thiu ka jong ki kam sem sai so bat haba ki yo i ba kala ka yeng ka jonga menta ki ya wan ban wa namar balai namar ki yo i yo so jong ka jing kala yo i ka long yeng ka long sem ka bala kala nga kwa e ba ka yeng jong piru kan kala da ka ba pin long ka kan thai ka ba sta amen ba chu chu ayu ka bible ka ong te ki la shim kurem halade na ki kan thai mu wa bat ka kerteng ka wai kala lo ka orpa bat ka kerteng ka wai pat ka rum te kila ye shong hang ta komba shi pausnem te Mahlon bat ushilon uru ula yak no baro argot bat ye kita ki kan thai la e no wei priu bala yak kita ki khon chun rang katnga ki khon chun rang jong ka bat utnga jong ka phi ka jing yap halor ka jing yap no bale nama bom nang man e yo trai amen bạn nghe bên chú chú ayu ka Bible ka ong anda kumta kila yeng lem bat kita ki persa kurem jongka ya ka ban let pai no pat shakari muwa naba kila yo sneu hari muwa ba utrai wan i ya la ki breu da ka ba u ai pu yaki ai ngoi u ble jingi ba ha le se dan na preng jong pi pi ru mata pi don hakata kari muwa kari jong ka pop la sedang don ki no ki pop uple wan ban jingo kerpang ye pi mata ka singi amen la se ngim tep ya ka jinga de ka jong pi shi mat i hang ne ba uple wan ban jingo kerpang ya ka Naomi bat iki persa ki jong ka bat ka khot ka ba hinyo ka ong kum no kom ta ka la mi no
Na kata ka jaka ha ka bakaladon bat ki persa kurim jongka baro arngot lembat ka bat ki la ha ka lenti ya ka bandai phai do pa syakari juda te ka naumi kalau ong hagi dik arngot ki persa kurim jongka to kepi to let phai no ha ka liang hala ka yeng ka keme to utrai unle isne ya phi komba phi ru philale isne ya kita ki bayap ba dia ngaru to utrai un ai happy ba phin chem ka jingja that hala ka yeng lau tunga onda kum ta kala do yaki te kala penjam ya la ka tien bat kila ya yam bat kila ya ong haka em ngin letlem bat pha shaki breu jong pha kana umite kala ong to phai no phi ko khon ya ka ban le phin letlem bat nga manga ngadang don khon sure ki khon chen rang hapo kaban long ki tga jo phi to phai no phi ko khon khilet wan no na ba ya ka ba ngan yo kurem pat ngala temen lada nga ong ngandang yo ka jingkermen lada ngan yo tnga ha ka ni hi ka me bat ngala kha ki khon chen rang ru pi hang ne ka naumi uble ulawan ban jingo kerpang ka don ye ka jing sngo tho khentia ka jing sngo tho ba uble ulawan man wa ye ka ba kan let phai no sha ka ri ka ba ka judon la se don na pdeng jong phiru ha pdeng jong kata ka jing phiyo i tang ki jing jin jar suda phiyo i ka jing yap phiyo i ki ai but phis ngo tho ye ka jing pet kan do ka jong blai han rai hang ni ngi yo i ba ka nau mi ha ba ka mut ban let phai kam shem la khat lang yaki han rai kala mut ban ban i no yaki ba ban let phai tang marwei bale na bar ka jing shakri blai ka bom pat ngo thau ki priu ki bom pat ngo tho kim ju kwa pan ya lam ye ki wei na mar tang ya la di ru kim ngo tho te kom no ki ya lam pat ye ki wei na bar kata ha ba philong kristan wat ai ba philong ki kristan ki ba phi shu shakri khlam da ngo tho la da phim pat nuot pan ya lam ye ki wei ka pen i ba phim pat ngo tho la da tang ya la di phim pat ngo tho kom no phila pan ya lam ye ki wei amen te ka jing long kristan ka jongi ka de bangin shakri yo ble da ga jing ngo tho ba te hang ta ken phin sa don ya ka do nuot ba phin khat lang te ha ba kala muat ban let phai no asata te ka dei em ba kan tan le mi ki wei ru han re ha ba pat ngo tho ya la di kum no la ban ta ni ki wei kum ta bi ha ban duai ha khama jong ble ba phin da ngo tho ha ba phi shakri yo trai phin da ngo tho e ga jing shakri ga jong ya ka jing kur khu ga jong trai phin ne ban ngo tho ya ka dor jong ka jing long kristan bat phin de ban dor ro ya ka do no ba phin ya lam yi ki wei sha ka ta ka ri jong ka jing kur khu amen but ayu shu ka bible ka phi phin dang up ya ki hado ba kin da san phi phin up na mar klam da shong kurem em ko kho na banga khuslai sa na ka banta jong phi na mar ka ti utrai kala mi persya ya nga phi hang de kampat sngo tho kampat don ye kata ka jing sngo tho ha ba ka shakriyo ble ngam kwa ye phi ki badan hang de ha ba phi shakriyo ble ba phin on sngo tho ha re tang ka wei pat ka ba sngo tan na ka long ba ka ong kum no ka ong ba na ba nga khuslai sat na ka banta ka jong phi la kam sngo tho te ya kata ka jing ya dei ka jong ka pat u ble ka ba jan hare ha ka jing long breu man breu pat ka don hi ya ka ta ka do not ka ba ha kum ka breu ba kan le ba ya ki persa kurem amen ni hang ni baro khat don na pedeng jo phi la don ki persa don pat ki bansa yo ki persa te kan mau ba ya kani ka wei wat ju le ben ye ki persa ki jo phi ara ki persa shin rang ne ki persa kan thai ne kan mau ba phin don ya ka don ut ka ba ha ba phin le ba ya ki ngi ne ban le ba ha ki ban ta baro khai kam dei ngi bangin long arsap bangin le ban wan chaying mani bangin ya ro u try ka ba hayen pat phin le ban ye ki persa kurim ki jong phi la ki persa kan thai ne shin ra ki mat dei ki ba dok ni ki ba riu spa ni ki khon ki jong phi ki la jin du wai ho ble ki mat dei ki ba sni ro du wai se bakin yo ka jing kur khu len ba jong phi are wat julong kita ki ba khuslai ban les niu na ma ngai bon ki jat ki pra na mar ki kya ki thau ki penya klak ju boru
Namar kata wat nom long kumta ki persaru ki deban buromi ki kiau ki thau ki kme ki pa kata ka de kamon ka chong ublai namar lada phim nang ban ya burom mar yang kamut kamen toy ka jinglong krustan ka chongi ka ehi ka jikem chongi hang ne ha po porthai hato kam dei tang bangin pen sngo bahai ublai lada ngim nang ban pen sngo bahai ublai kamen toy hi le ban dem hane porthai han re hanang se ban pen sngo bahai ublai lada phimat pedeng hang ne ha khandau mangate ya kata ada ka burung nga ay ka burung siya play ngayo beneng na do na na khandau bat kinong sakhi ru ki bon kinong tre ki jongai kilong nong sakhi ki man ki para ki jongai kilong nong sakhi bat ki bajudan hasenda jongai kita ki de ki nong sakhi ki bashispa na ka bashispa namar ka mentoy ngi ba ki bre video i ngi tang na sabar bangi baha palat ondala ya don hasenda ka ni i uso ubolong kumno kata kam pat piang ka jinglong prostan jongi namar kata yiki khon phine ban ye yiki prasa phine ban ye yiki kme phine ban ye yiki kya khau kabut ni don kampan don kata ka jing sngo kya om bangin long kita ki nong penya pat nong penya pra ki nong penya shurt hak ying ki sam namar kata ka dei ka ba uble om la ban shem sngo bha ba dei na ta ka daw ba ki saya pang ki saya shitom bat kim da ya yit bha ya la de namar kata phi kwa ka jing koi ka jing kya met ban nan sim long kita ki ba khuslai ban le ya ka ek ka ba bha Kana umi kam patay kata ka priyo ka ba eat you play re kadon hi hakalong priyo man priyo ban le bhai persa ki jongka amen bat ayu shu ka bible ka ong kite gile penjam ya la ka tien bat kile yam pat ka orpa kala do ya ka thau kurem hanre ka ru kala sno haka orpa kala let no nama kana umi kam shimla ban pensyaya ka namar yala de kampat sngotu hanre ka rut kalong ka bayai de tekat kum ka anjong kini bat kalong kum kini ki jat ben riu hindu hisin ba kila yo riu kila mi na ka yeng ki kme ki pa ka bomot kim la asu ban le thai shala ki yeng ki jong ki la da utunga u em ne u yap ne ka mot ka jing em jong ki ha kan kot ha ka yeng ki yaw yeng tha te ka dustur jongi ki krustan ru ka an blai ka de ka ta ha ba ngi la long krustan la da phi long kum no ru ka de ngi bangin yai ne bat u blai om bangin phai den ka ta ka de ka an blai amen ka ta ka de ka ba u blai u kwa ngi ba ngi de ban yai ne bet hi sin bangi la long krustan wat nam long shu ki jong setan na mar bon sien ba ki don tang ka kruteng krustan ka baka kampak kam setan sudah ka mod kata ka thau bala phai din wat la da phi dang don makna kumba la da shupet da ka khmat do i kumba phi don ha ka long yeng ka jong blai han re ki jing ki jing jin ja pat ki ba bon ngam oi ki jing tun jo ngoi ki jing jin ja ka ba thau phim don shu ha ka long yeng ka jong tra namar ka jing bom yai ne namar kata long ki ba yai ne namar ka an blai hi ki krustan ki de ban long ki ba yai ne shadow bom jukut amen ba chishu ka bible ka ong ka te ka ong hakmi kata ka para tengah jong pha kala let phai no shala ki breu bat chau blai jong ka to phai no pharu na dien kata ka para tengah jong pha ka rutte kala ong wat kerpat yanga ngan bangan klak no na pha ya ka ban phai no na ka ban bot ya pha na ba sha ka ba phan let ma pha hang ta nga ru ngan let bat sha ka ba phan chong basa ma pha hang ta nga ru ngan chong basa ki breu jong pha ki no ki breu jong nga ba ku blai jong pha u long blai jong nga ha ka ba phan yap ma pha hang ta hi nga ru ngan yap hang ta ru an tep ye nga to u blai un le kum ta ye nga ba tam ru lada ai satang ka jing yap ka bala an penyak la ya nga na pha karut ka ong ba u blai jong pha u long u blai jong nga kala don ni ka ka dot ur bakan shakri hok shi sha yu ni u blai u bangi ngi shakri bat kala le bat ka basngu tanat ka ong kuno ka ong ba tang ka jing yap ka bala ban penyak la ya nga na pha han re ka ei ka ba ka kwa ban ong ye pi ka ba ka kwa ban ong ye pi ka mat wan hang ni ka ni ka naumi kala pendu jing kerman ka wan ka jing pendu jing kerman ba ka bet ye ka ni ba kan nom let lang bat ka hare hapring jo ka jing pendu jing kerman ka ong ba de tang ka jing yap ka bala ban penyak la ti hapring ka ba pi don ye ka do luar ba pin chakri no yu turan pin IT no ya la de sha utrai ki nong pen wet ki nong pen thot kin don bet han rai ka rutte ka dang ong tang ya ka tate ka tien ka dang ong tang ka jing yap kala penyak la han rai nga ong ye pi kum ba nga ong ya la de ba wat ka jing yap ru ka na penyak la yang ni na u blai
jongi. Amen. Kajing yang pro kanam penyakla. Ngen em nak benda jongu ngen yang pro nak benda jongu. Dayo ai rungin chakri yatra dam yo ai rungin chakri yatra. De hang taken baka jingkur khu ka jong play kan wan. Lada pinot ban ong kum ta na do ka man sim na do ka donot. Ara ka yeng jong pi ka dan hapden ka jing pa jing pro play un ban hapat man ta ka si. Lada pim dan khon un ai khon ye pi. Lada ut nga jong pi don lang ba pi man ta don sha jinga na pi le ban ye pi. Han de un sakla lada pinot ban ong bat ka jing yap ru ka nam la ka penyakla. Namar pun si na wan ki jing jo teng teng ki that no ban chakri utrai han dai ga ong ye pi wat nam that. Ong se ong baka jingya pro kanam la ban penyakla yang anong try ong aku aban ong ong hagari ko ka jingya pro kanam la ban penyakla yang no try jungi ngen i je u shunu ki babam jikot ngan ye tho ye pi ka e ga pi dan kam ha ka jingyam ka jong pi da ka bale un le shisha para junga ban ban ong ko undang kala ka bamot udrak rudi kia rudi kenjar rudi shobri ru nadong shadong hanrai nga shong bet bat utrai ngo ong bet long kat balong ngan IT ma do ka thau ka don para junga hatum dai ble junga de hang ta men tau la long kum pastor ya roi utrai namar kata yo ya kan ni ka don baka jinyak ru kana penyakla yang ini utrai men te ha bakala yo i bakala thos kem ya ka ban lek dan kat batka kam shem la krenshu ya ka kam shem la krenshu haka pi lada pi not hapren jong ka jing tunjo haka por ka ba nga ngadang sedang man ya lenti ngadai ka pre ka bom dan manu ru ba am sim ngadai tang ka bible ka ba am sim ngadai ka pre ka pulle palat ka ba bol nga khambang bon ka bible ban ya ka ja na bang am dan interest ba ban bam jing ba ka ta dai jing long jonga ngasai puli ba ha ka bible bat nga juk kedang habang nga puli bible bat ka ai men sim yang nga bat ngani hoi pi ba om dan manu ba ai men sim yang nga de tang ka tin ka jok uplay ba ngani hoi pi ki jing ki judam ha ki jak ki jong nga bat hang ni ni ba ka naw pi ru ka klem kran sho nga kwa ban ong ye pi lada pi pin saliate ya ki jing tun jo ki ba wan ki jing ki jing la ki wan nang nang tai ka tu ka jing kan dam ha ka jak jong pi amen kan sadam ha ka jak jong pi nomor pun sen ki jing tun jo ki ju telap ye ki breu hadu ba ki pen jot ki pen pra ki pen yap ye ka jing long man sim harai lada pi pim shim kiai gitu pi shim bat bau ble junga kham krau ba ni ki ne ka to ka jing kan dam ha ka jak jo pi bat kan nam ong ai shu amen bat chu jong ne pe ayu ka bible ko ong kom ta gi le baro angun tak andai ki la poi she Bethlehem te ha ba ki la poi she Bethlehem kata ka snong baro ken ka la ke na mar jong ki bat ki lai kli ka de ka na umi shisha la da ki breu ken yo i ki breu ki bala pai de no na utrai ada ki i be ki wan pai ki ken det prat ngada kwa ba ki breu ken yo i la da don na pring jong pi hadu ken ta phim pat long kita ki bala IT lot ngakwa ba ki breu ken yo i ka jing IT lot jong pi bat kin ken det prat usai tan hi una ken det una shepting ye kata namar kampat biang ini tang bangin long kristan melu melangi ni ban long kristan ke badan daga ding kenang baka setan peman kan ing habakan tor shengi amen but ayu shisho ka bible ka ong kate kalau ong what khot yanga ka Naomi khot yanga ka maraken na ba ubadan bor baro ulale thang yanga nga la let me no ka badap te utrai walampat yanga shakayen ka basuda balai pikot pat enga ka Naomi haba utrai ula sakhi persya yanga bat ubadon bor baro ula penjin jarenga pi hang ka Naomi kang jus ngau tho ai ruem kerteng Naomi ka mot ka ba penhon ka ba pen ngau tenat ka ba kemen hanrei ka mat tang ka jing ngau si suda bat bon bahagi brio haba ki mat ka jing thang ka jing ngau si kim juk daw yala de kim juk pet yala de ki sedang ban kendo sniu yo blai hanrei hakti jo blai judan ka bas sniu nga ai ngo yo blai haba mas ngo tho yala de bang klem le ka ru ka bas ngau si hanrei kom har pedang kata blai juk pen pawe nga hajing pho sniu ba phan le pop nga ngam ju ong entra yang klem le pop nga wat be nga yit bet bang ala pleng nga dang duna hang ne nga sa pen bet yala de bat ki jing kur khu ki sawan pat ngam ju i yala de banga nga biang wat habara kanika khamat
ngam la shu ban yet da ni khmat na ngam tip ya la de ngale bakla ayu han re habo bleu pen paw yang ngai ki jing bakla ki chunga habo pen I ba ka don ka jing thot ha yen nga ju yet ya la de ngam ju kun no sneu yo blai na mar hakak ti jong blai ka dan tak ka ba ha de ba ngi hi ba blai jing khang ya ka e ka ba sneu han ka nau mi hang ni ka dang kun no bet yo blai ba ka kerteng ka jong ka ka long bas ngo na ka pen hon han re ka dap tang da ki jing jin jar sudah te don ki bo ang ba ka kerteng ka mentoy ting ladang kerteng ka best maknaru ka jikem ka best renga kwa ban ang ye pi ladak ka kerteng ka jo pi ka best pi pat him shimla IT ya la de how play kamot ka tu ka kerteng kam long jing kur khu ye pi han re lada ka jingem ka jo pi bet bha ka kerteng ka jo pi kam piang ble pen kelai ka kerteng ka jo pi ko bau pen kelai ki wei pat ha bo ka bible pi I te kamot ba kerteng ka jong pi ka best pi em be ka baman kala best be ka gm jong pi em ka kerteng ka jong pi ka best te penchong nong rem ka ha ka to ka kerteng ngai ngo ultra ba I men jong ai kerteng nga reality sim but ai ngo u bleng am ju thak hi re jing thak bare rung am thak hi re la dang adan hang ni ngadang adan hang ni la da kalom sak kum no ru am ju thak re ngakran be ka jing shabat kata ka ding ba ble sham sngo baha te la kerteng ka jong pi ka long ka best yat ha ka ta ka kam la kam best te ai bo ble pen kalai ka kerteng ka jong pi kom ba la pen kalai ka kerteng jong Jacob show Israel amen te han ni ba ka Naomi ka dang no sneu yo ble te pi wat nam ka no sneu yo ble para pi mat ka ka ba pi snow si ha ka jing ka jong pi yet ya la de na marteng ki don ki bre ki snow hop pala ba nga khlem le kata u ble wan le ben harai dai yet benya u ble u yet ya ka ba jeleu ka do dot ka jong ni amen ble jengi umla ban bakla na mar kata ka Naomi ka lawan phai pa bat ka rut ka nonguwa ka persa kuren jongka kalau wando sa Bethlehem ha badang sedang ka ayong ot ke barli ki poi ha ka por jong ka jingkur khu ka por ka ba biang bah bakin poi tenga nget ba na pedeng jong pi don ki ba kham ya chakmat don ki ba pi ya jan ha ba ble te le se don ru na pedeng jong pi ha do men ta phim pat yo e ka jingkur khu nget ka ni ka por ka ba biang bah ba pin ma e ka jingkur khu ba nang ni chakmat ai ba ki jingkur khu ki nang yai to ha ka jing em ka jong pi amen ba chi sho ka bible ko ang kum no Tiu tau tengah kena umi ula dengkur uba kraus pa na ka yeng u Elimelek bat ka kerteng jong u buas te ka rut ka nongwap kalau ong ha kena umi to syak yenga bangan let chaleng ka ban tam ka na din uta u bangan siam sngop ha khmat jong u karu kalau ong haka to ke let thon pi hang ne pi ka rut ka long ka briu ka bas smart ka pen I ka jinglong smart ka jong ka bat kata ka long ka badan kami ni nama ka jingjai to kadai ka jong setan no ka noi kata la da pi jai to pi ha pan dumak ka turu kadai ka pop yo dan na pen jong pi jai to palat te long ki bas smart hang ni ka pen I ka rut ba ka long ka bas smart do blai jungi u de bas smart ba u pet ni ta ka daw ni dan ha pen ka jingda ka jingker ka jong u namar kata ha ba ni long ki khon ki jong u ni long ki bas smart bat men sim amen Bat shisho ka Bible ko ang kumno. Te kala let, kala wanru, bat kala tangkaw ha kalengka na diyan kinongkot. Te kala jaring kat, ba kata ka benta na kalengka kala day, ka jong ubuas, uba na kayim u Elimelek. Te hakmi ubuas, ula wan na Bethlehem bat ula ong hagide inongkot to try, unlong ringkat bat pi kiru kilayat ho ha u to try kurkuye me. Pi ude upreu ne ubuas ude upreu jong ublai ukurku yeki bat kiniru ki kurku bat kalong ka badan kam yengi bagine kurku iwe wajutem yeno yonoru tara pinam ban kurku iwe ka jingkurku kan wan kapalat chepi amen namar kata kan mau baha wajutem ngai ngo yo play ki bre ki les ni nga sakap no kan nuru ngam jutem chicken ten ngam jutem daki penyak yang ada impian nganang turu ngam domra hado ka tau bleu ai ka taka donot bom khus lai ni re pitem yang ngan duai nam ta jo pi le ben yang ngan et kampalat e pi bar ha ko ka sni pen sakala ka mot na ma pangan nang bat e pi amen te kan ma ban kur khu e ki wai wat jutem ki mak tem e pi ta ma pi kur khu ben le normal ben kom le hi re anda kum ta ubuas ulat keli ya uta
ta usyakri jong ubah halor kita ki nongkot kani kesemla ke jongno ti utau syakri ubah halor kita ki nongkot ulayat ho ulang ong ka long kata kesemla kaban namuap kabalawan rengkat bat kena umi nakari muap bat kalau ong kerpat bangan yo tam kau bat lum na dien ki nongkot na deng kita ki song kum ta kalawan bat kala saru nado mestap hado mentahan re tamba kala syong kendiat hayeng pi ka 3 minut apa ban ong pi ka jing 3 minut ka jong pi kalong ka badan kam bahagi kam ki ba pi 3 lara pi 3 bat ki bril ne pi 3 ya ka kam la jong 3 na do ka mensim 3 na do ka do nut ubleng kurkui gitu ka bainong ka ba pi yo lara pi 3 tang bandap kau tu pisahkan salut pot, pilawan pot, pilawan pang mencitom, namar balik fitre tang mendapkan yang kurupam. Maka katray baik nado kemensim, namar kata kapa fitre kano kakam, matday kakam kiwe, matday kakam lajong, trace nado kado anur, lada ublek nom kurku ya pi, lada uai pi kajingkwet kajingkiat nalor kata tepi saka epat, namar kapa pikwet pikiat piyo eman kencau kespa kapau. Hare haba pang tidak hiyo makna silak hisni rukan syan ayo betul pisah. Namar kata trade ka mensim baro trade ka donut baro wat ju trade arsta ha fitre ka kam la jongne ka kam jong ki we ne amen. Anda kum ta ubuwas ula ong ha ka rut ko khon phayo sngo ne em. Wat let ban tam ko sha ka we pat ka lengkha bat wat let no nang ta han re sa hang ni bat kini bi samla ka thei jonga. To ki khmat jong pha kin long ha kata ka lengkha ya ka baki ot maki batu bot ya yaki balai ngam shimla hukum yakini ki samla shinrang baki ong ta ya pha bat haba phasliang khilet chekiti pliang batu di ya kata ka baki tong kita ki samla shinrang onda kumta kala habdem la ka khmat bat kala demngon hado khandau bat kala ong ha u namar balai ngala shem ka jingsngau bha hakmat jome ba melak mi yanga habanga long kono weiru te ubuas ula yatho haka bat ula ong la yatho hanga biang ru yaki baro kiba pala le haka kya kurem jong pha nado pala yap utnga jong pha bat pala e no yala ukpa bat yala ka kwe bat yala ka ri bat balakaya pha bat haba pala wan cheki brieu yaki ba pangju itho menchuwa to utrai un penbiang kum ka kam jong pha batun ai ka bainong jong pha bakan long ka bajanai no utrai bleki Israel uba phalawan man ri ha so hitap nyang jong amen lada pinang man chakri utrai da ka mensim baro pada ka donul baro ubleun ai pi ka bainong ka babiang ka bainong ka bajanai bha namar ba phiri ha u ngare ka breu ka ba Syakri me utrai nado mensim tak ada kastet bahaga jinya leti junga ngadang su syakri utrai dang men ar hajar khat lai. Dang men ar hajar khat lai henre tang arsnem kaying junga kelas dang men syakri utrai dak nyau snam utrai la penjanai sindan yaki menta ngala sok bah kila long kita kibala kila de ki paya ki bas kem sudah menta kim long su ki bas senjor te namar pale uai ka bainong ka babiang ya kita kiba nang te ban syakri ya uble da ka mensim baro pada ka dono baro un ai ka bainong ka ba biang bahaya pi ka ai ka ba pi kwa ka jingim ka jong pi da ka ba ai un ai si xiao tau de uble jongi lada ai ka mod dei bangim pat ai dilot lada ai dei bangi dang duna hang ni hang tai na ba lada ai yang abale unam ai pi dei tang ka we bangim pel jingmot bahaya u namar kata le ya kaman ka jong uble ka bainong kat kum ki kam ki ba fitre uble jungi uble ba pha bha ba on ai pi ka bainong ka ba biang bha ka ba on ai pi ngala poi hado ka ba ka no ka khot amen onda kumta kala yatho to ai bangan chem ke basngau bha hakmat jome ko kenrat namar bamela pentingan yenga bat bamela krensbun haka syakri jome langam long ke we na ki syakri ke the jome
Mi iu ni ubos ulong uta ubri ubahaba ukran kawan ra e kejingtengan ngada kwa phi baro ba phin duwai hakma jong blai phin pan no blai ba phin yo ya uta utlit haba phi kran kawan ra kejingtengan amen kan don kejingtengan kato kadai ka taka iktiar ka blai ai haba ki breu ki mat haba de kejing ba kejing le haba phi kran ken don kejingtengan namar karut kalau kata kapreu kaba snow sen palat yala de na maka jisem ka jongka kabot kata ka kerteng jongka root kaba snow sen yala de kaba snow sangsot kaba snow si de hanre kum ha kata kapor uni ubreu ulawan man pentengan haba ukran de ai mangi ginom long tang kita gibreu ki basya pentengan hanre to long ki bala kia kasentor ka jongi haba gin kran kan pentengan kan penhon ni gibreu amen. Pilong kum tahu belayan pentengan ni pi, kampalat ya kapa pi pila pentengan ni kiwe amen. Bat shisho kapa bung ka ongkum no, dia buas ulayat ho haka, kapor bam jatuh wan, shani bat bam no ni kupu, bat we ya ka shit kot ha ka sirka, te kala shong hajan kita kinong ot, ula airu ya ka na ukeus de, bat kala bam, bat kala kedang, bat kala pensa ru, amen. Ublay haba ukur kuigi ju ai tang ba pendap ban ba uda pentam ru utau de ublay juni pentam unda kur kui pi ka batam ba pin yo ban kur kulam shikiwe ba pin chu thak habang tang na bantai ala jong hare ba pin yo ilam yikiwe hare la da pim tam kum no te pinai hare la pin tam te pila nak e ban ai shikiwe namar kata ai pin yo e ka jingkur khu na ublay ba ublay unam ai tang ba pin dak hare ba pin tamru ba pin longru ka jingkur khu shikiwe bat lang ba ka jingkur khu ka jong pi shikiwe makiru kin sala ban chakri lem yaw ni ublay ba ngi chakri amen haba ngi de ki khon sim ka ba mod ki khon sim te kim ju krong poem khon sim te ki berius pa te ngiru ni de ban long ki berius pa haba pidang sedang ban ya nanti pinyu ishway ga jingkur do rekat pa pidang ya pidang ya ublay ai lot ka spa happy but da ublay la ai pila nang man pendan kam itu ka spa ban pentulon ya kam jong trai ada ublay ai spa e pi ha ka por pin bat sngo tho pila ban pendan kam bakla ta ka daw pi ha ban ya chua lang ba ka jing ja khndia kat pa pidang ya pila sngo tho un ai pi pin senang pendan kam itu ka spa ba ka buram bar khat kan le chow man ban Shushu ka Bible ko angkum no. Dia haba kala yen ya ka bantam ubuas ula hukum ya ki syafri jong utu sya'ru bakan tam hapdeng kita ngi basong. Bat wat ma ya ka bat pin pen hap knang ru kin dia na kita ki song ya ka no ya ki ru te kan tam bat wat ma ya ka teng ki priu ki don ki priu haba ki yo mat e ka jingkur khu kim sngo tho ba ka dei ka ba ublay ula pen hap knang man kur khu i pi hang di lo no ong pen hap knang sngo i hadeng ong pen hap knang te pa pen hap knang te dik stok deu ngai tho i pi ba la da pi ye pa la du trai la da ublay u shep sngo ha on da pen hap knang ki jingkur khu ha ka jingim ka jong pi unda pen hap extra na ka ba pi dei ban yo na mar ha ka ni te pi yo bet na mar ha ka por man chua kini kiba ha to kamot kishat sim kini kiba dop te kim juk ha shu hanrai uni ubri wak no wak pen hap knang kamot danga extra ublay dok pen hap extra ki jingker khu nak kaba pi de ban yo ken mau hai kata kadai kaba ublay wa ingi ban a extra ka jingker khu da kaba un pen hap knang na bedeng ki jingker khu kaba ken sai ka jong amen but ong kum no ong wat maya ka lada pilong ki bayi ki jong ublay udah mahami ki bire wat kran persya ki syakri ki jong ai ki khon ki jong apila ya kran bakla ta lama kena namar kata lada pilong sisya ki bayi ki jong utrai lada ki bire ki kran persya pi kabas niu kan lap ki bakin tngat nan kran sniu pi amen namar kata ublay udah maham ba ya kita ki bau it wat namai ki kabumur wat kran persya ki lada pikran persya kabas niu kan wan lap ya ki balada ki lalap sisin kina melin chuhira ban kran sniu ya pi amen ba chisho ka Bible ko ong te kum ta kala tam ko ha ka lengkha hadu jan met bat kala shop ya kata ka ba kala tam te kala long kum ba shi e pak ko berli
uke warli kamot chi e pak kamot arpu liter katuka jing diang lane shi pau kilo hapo usang laban ukeu lani ukba kamu kalayo bantam amen bat haba kala shim dia kata kala led shashnong tega kia kurem jongka kala yoi ya kata ka bakala tam tega la seiru ya ka bakala pensa haba kala kedang bat kala ai haka hangni ka aji hika yengi baleba kani ka rut ka wanra wat ikani ka batam ka pen iba kam de yengi bangin ya pen leno ai ka jingkur khu ka jong blen haka pot nga pengkre ikani ka khubor ngawani traji sebenarnya juga tuh mapi ngana mangade ka beri ka i ja bai da bamja mentangam julin sura ban i ja mangade ka beri bamja ta khendian ki pen khaja ki para ki ai ja sibun ani ko jisu tuh mapi ngana mun le sura na mentangala khaja na tang khendian namar belai kam de yengi bangin i ka ja ha ka pliang ja ka jongi harangi di ban bam lot ka pen i bangim dai ban plen no ai ya ka jingkur khu ka jong ble man kum tai ki khon ru da khaja hat khendian umdai ban subrat kai ki bapli ki don ki batang jaru kim yo re ki don chiki we pat ki jaka ki bapli tang jaban bam kim yo han ri pat ni sia brat kai ka ja ka e te ka mut kam long ken ni bangin sia brat kai ya ka jing bam ka ba uble ula kurku ha ka jim ka jongi amen bat chucho ka ong kum no te ga ki akurem jongka kala kali yanga hangno phala tam ko ha ka ni ka si bat hangno phala tre long bala kurku ya uta ubala khmi ya pha kate kala ya ko ha ka ya kurem bat no ba kala tre bat kala ong ka kerten uta ubriu ba ngatre bat u ha ka ni ka si kalong ubuas kana umite kala ya ko ha ka persa kurem tondong bala kurku na utrai ubom shimlo wai no ya ka jingle isn e ya ki ba em bat ye ki bayak ru kana umi kala ong harka utau bre ulong kur ubajan yangi ubadon hak ya ban sius pa na ka banta jongi hangni kala sedang ban krani ke ke babaha ban ni i sakhendiat hingi i ba ka jingkur khu kawan lap ha ka yeng ka sam ka jongki na mar ka tanga kwa ban ong ye pi ba na ka shintur ka jongpi ban melen ban kran tak ke babaha kan urlong ben amen kan urlong ben nga ngajukran ben bat sisi mga kran nga danget lu ngale normal ben ngadan kam ke ong try ngadan kam kata ai nga kata uyu i nga ngadan kam sisya ngayo ben na bele utep ka kamba ki kamba ba serkai ba ule ha ka jingim jonga bab kita don ru kinong saki om dai ba ngadan tang marwe bab lada pinang ban plai ke ba ha plus nang ta pile ru om dai ban chu plak lem le kata te ka bom lalong pile ya ka mon ka jong ble pi plai ka ba ha kan urlong ha ka jingim ka jong pi amen ti karut kanong muap kala ong ula ong ru hanga phansa lembat bat kine ki samla shin ram jonga tak andai kila pendap ye ka jingot jonga baro kanau mi te kala ong karut ke persa kurem jongka ko khur kalong ka ba bahaken ba phan let lem bat kita ki samla kan thai jongku bat ba kin om ya kendo bat pha ha ka wei pat kaleng kha kum ta kala bot bat kita ki samla kan thai jong upuas ya ka ban tam hado ka ba waino kata ka ayom ot ukau barli bat ka ayom ot kau bat kala shongru bat ka kya kurem jongka hang ni ni ba na do bastang kapor jong ka jing ot kau ka rut kala yo ban tam kau na ka lengkha jong upuas bat hado ka bakot ke pangakwa ban ong ye thiba lada phila long di kristan gi bashisha na do ka sngi ka phila mat e ka jingkur khu ai ba hado ba kot ka jingem ka jo phi phin yo jingkur khu amen ong ki to gi yo bang siteng na mar ki don ki bri ba wan ban phadu wai hanga ki jot ki prana dong sedang par haba uble ula kar khu hi e no siteng por ki ya jenjar pat bat kham da pul pat ban ya ka ba menno ti wat ai ken ye phi ha ba phila sedang ban mat e ka jingkur khu ba phin chu yo tang ha ka to shi por ha wan beng ki jing ten jo phi that no han re lada phi mat ki jing ten jo kom bang la hi kai bar bor sha phang ga jing ten jo yang scam ban ka ba mon baro shi jing em phin mat e ka jingkur khu bat kat ba phinang ya phinang yo i ka jingkur khu ka ba kham kraw na baru ble jung i ulong ba thmai ka ba mon ki jingkur khu gin yai thmai ha ka jing em ka jo phi
Kam day pi ba pin mat jing ker khu tang shi teng por han re ai na do bas dang ka ba pila ai pinot yala de how play but hat do ba kut ka jing ka jong pi pin yo mat e ka jing ker khu ka jong play ka taken ka jing mot jong ti ta ki kristan ki ba shisha ba ka par thai ru kan sa kwa ba ne kala kristan lang amen but ayu shi shok ka bible ko on da tung ta ka naomi ka kya ku ren jong ka kala ong haka ko khon ngati ngan ong wat ka ba ja tha ya pha ba kan long ba ya pha nala de kreni kini ka benta ba ya wat ka ba ha ka persana ka benta ka kiau ru na ka benta ki persa amen hatu ubos sham long ukur jongi utaken uba phaladon bat ki samla kan thai jong u hakmi hakani ka mit upe yo ko barli haka kentem namar kata to som to sle pat to kop yala ki jain bat le hiar saka kentem hanre wak pen itho yala de ha uta ubreu tak anda ula bang ula di te haba ula thia to khmi ken ya ka jaka ka ba on thia bat to let bat kende igi jain na ki slaja chong u bat to thia te onia tho hapa te onia tho hapa ka ba dei ban le ka te kala ong haka ngan le ken ya kita baro kiba phala ong hanga pi gani ka nau pi na makam da dei e ka briu ka ba i nyup le kala hikai ya ka ka ba kam dei ban le hanre kani ka rut kani ka briu ka ba ko ngo ka shu ko ngo be simple kam don ka ka ba sniu haka ka long sngur te nama ba ka long sngur ayu ka bible ka ong shushu ngini pen te kala le hiya Shaka kentem, bat kala leken, kat bakum, ki baro, yaki ba, kala hukum ka kia purim joka. Bat haba ubuas ula bam ula di, bat ka dono jong kala kmen ula letiano harut kata ka kenton kau, karu kala wan jar, bat kala kendet eki slajat jong bat kala thia te. Haka ba shiteng senja, utau bre ula kendet bat ula kela. Te hakmi ka kentai kala thia haslajat jong te ula kali mano ka te kala yatho nga ka rut ka shakri jong me namar kata totap yala ki jan halor ka shakri jong me na ba me long ukur ubajan te ula ong ko khon to long pha ya ka bala kurkhu na ba utrai la kurkhu na utrai namar phala pen I kham bon ka jingles bon ha ka ba kot ban ya ba ningkong na ba phangshim la le cheki samla shinrang ki ba do lemne ki brius pa menta te ko khon wa chepte nge ka ta baro ka ba phala ong ngan le ken ya pha na ba hashnong ki briu na ba kashnong ki briu jong nga baro ki tep ba phalong ka briu ka ba ha te kalong ka ba shisha ken ba ngalong ukur ubajan lakum taru weipat ukur ubakhamjan banyenga tosa hakani kamit mestep telada uta un pendap hapa yang kataka hop kaba udai ya ukur nyuma ai bu un pendap haba hapa ya kataka hop kaba dei ya ukur henry lada pendap hapa ya kataka hop kaba dei ya ukur te kum tangan pendap manga hapa ya kataka hop kaba dei ukur katba im utra to thiano hado mestep pi namar ba kan ne ka root ke de ka breu ka ba long simple ka ba shune small bed kala ko ngo ya ka ka benta ka ba ka kam dei ban le hanre uplay uda uker usumar ya ka ba uplay upenya kendo ika ya uni ubreu ubala kurku ba uni ubreu uklem le ru ya ka namar kata ka ka ba ngakwa ban ong pi ba kat nongon na pedeng jong pi ki shenrang pi don ya kadinga dok nuot jong uni ubrio pa ka kentai kala la hado jing tia hanre burong yo blai ba uklem petege ika jing tia amen ai ba pi kon samla shenrang ki ba don hang ne pin don ya kadinga don nuot ba kat ba pat dei hi kata ka por ba pem pa pendap ya kata ka jing shong kuren jong pi ka ba kentang ha jong blai pin nam le ka ban petege sang ya la ka jong ka met na mar ka long ka tempel ka ba khoi ka jong trai ba ka jing shong kuren ka long ka ba khoi ba ka ba kentang ubua sang ni ngiyo I ba ukhlam pen ken ya ka andre wat ha ka kentai ka lawan hi hadu jing tia
Bat balai ka ruru ka lat na kane kaya kendo pat uni ubreo na marpa karu ka syunget beda ka basngori ka ka baka kya kurem ka jongka kala hikai bat kam syamlong ka ka breo ka basnyo no ka bible ka tho baka long ka breo ka bahaman lada na bidang jompi ki kena ki badang samlahang ni lada pi it pala bi utra ubleu pada ubreo best na ki best tam kum balong uni ubreo jo ublei uba onom pet iki wei pat ki kentai na lor jopi na mar mentada ka bakuram ngas ngau si palat ba ki senrang rukum jo ki kentai ki layelet pet si wei pat da ka bakuram bat ki senrang ru kilong kum ta han regi ta ki bai ye ublei ki nom yo kum ta senrang ru pi yo da best kentai ru yo da best ai ublei te yo itang ba best pijit hi te pinya bakla lenti kan wat nom jit hi han re pan no ublei pinyo da ka breu ka best pinyo do breu ka best uba pinyo mat ka long yen ka badak tang ka jikso ka badak tang ka jikmen sudah amen but shusho ka bible ka ang kuno de ka lapya ki slajar jo u hado man step bat kala ke bat ampat imat ban ifo breu ula ute ula ong wat ai bon kuntep baka kentai kalawan haka kentam amen ubreu jo ublei ka breu jo ublei kim jukwa ban that khana ya ka baki breu ki le amen nama maka kala le ka bakla pi kala le hi hanrai ma u wat ai mano ban tep hanrai teng ki breu kim ju la ban set ya ki kam ya ki jinglong ki basniu jong ki breu hanrai ai ba ni nom long ki ba kum ki ta hanrai ni tho sho blei jingduna jong ki we te om ma ni that khana ya ka long run yang jong ki we amen but chisho ka bible ka ong kum no ula ong ru walam ya kata ka janko ka ba phakop bat ya ka te kala bat ya ka bat kala thau hanrio perha ukau barli uba ula penket ya ka karu kala let chashnong hanrio perha pisno ko kabot shi perha ka ba thau shi shang perha ka de ka shang ka ba mot ba ka don ka shang ka ba chat thau nyo kilo bat ka ba chat thau 100 kilo tang ban chu tep nga shu ye thoi pi ti haba kala poi ha ka kya kuren kala kali ko khon kalong ka ba kum no ya pha ka te ka le tho ha kai ki ai baro ki ba uta ubre ula le ya ka bat kala ong ya ki ne ki henrio perha u ko barli ula ai hanga na ba ula ong hanga wat let sudah selaka kya kurem anda kumta karu kala ong toda ap kon tat onda panyo tep komno kanika kam kan long na maru tau breu nom chong thai tat onda ula pendet ya kanika kam ha kanika ski ni I hang ne ba karut kam shem let pai thli mangi ru ha bangi shakri yo play pi ru man takasi pi wan hang ne ngai pen nom let pai thli han re pen dak da ki jingker khu ki jo uplay ki ba uplay un yo man kur khu ye pi ha ba pi nang man yang ya ka tin ka jo uplay bat ka tin ka jo uplay ka ong no on ong shong that tak on da on pendat ya ne kam ha ka ni ka siang ko ban ong ye pi la da pi in hok yo uplay on nong shong that un le ba na ka ta ba jing ka jo pi ngai iman la kasi ju shong that ban le ba na ka ta ka jonga ngai yo I ba ka dor ka jong uplay bat ngal lap ya ka jing ba ka jong uplay bat ngara kwa ba phi ru phin yo I ya ka ni ba uplay shong that na ka ban ta ka jong pi la da pi long serious bat uplay pi da ban long serious wat ju le kai bat uplay jong I pet ya ka ni ka dor ka jong I pet ka dor ka jong I ada pi chu ya ak tang nang ne da ka mot ya kata tengam la ban ai garanti rela da ka dor ka jong pi chi sha yo play pi long serious yo play on nong shong that lam da ula yo ban kur khu ye pi man kal nong ka sa ko ong no anda kam ta buas ula let kiu sha ka khardap bat ula shong hang ta te hakmi ukur bahajan ubuas ula kran chapang jo ura ya nang ta te ula ong ha u ko uba kumta ali shane shong hang ne ute ula let chata bat ula shong bat ula shim shi phongot na ki temman basan kata kasno bat ula ong hang ne kite kila shong te ula ong hau tau ko uba hajan ka naomi kalawan pai pat na ka rimwa kan sedino ya kata ka lenno ka khendau ka balong ka jong ilimelet upara jongi bat nga perkhat ban yathu hame da ka ba ong to thiet ya ka hakmat kita ki ba syong hang ni bar hakmat ki temen basan ki priu jonga lada men siu spa
yaka to sius pa hanre lada men sius pa yaka to yathu hanga bangan yo tip ken na ba na lor jome don chu ba sius pa yaka ti hadin jome samanga puti ulong an sius pa ken anda kunta ubuas ulong ha kata kasingi ka ba men thiet yakata ka lengkha na ka ti kana umi men thiet ru yaka na ka rut ka nong muwa ka tngau tau balayap yaka ban penmi yaka kerteng jong u balayap bat kata ka benta jong u teu tau kur u bahajan ulong ngamla ban sius pa yaka bala ngamla ban sius pa yaka haladi yok bangan pensnia wela ka jong ka benta to shimma me haladi yaka hok jong ban sius pa naka naba ngamla ban sius pa yaka hang ni i ba kini kijat ben reu bat kalong hi kum kini hi ki wei pat ki ni ki hindu rulada layap ukun ubaningkong kamut dadang don kamut kidang ki ai kurim kumta bat ladang don shu ki shu ai do kur te uni wei udon uni ukur uba khamjan batnya uni ubuas hanre uni usngau bishni ba un ai wo ya ka kerteng la jong namar ita ikun ban khana u nam dei na ka banta ka jo u tu don ya ketika mensim bishni ti wat ai ngi bangin don kum kini gi jat mensin ba ha bangin long jingker khu ye ki wei ngin sngo bishni wat om don ye kata ka jinglong namar ngin ya pet chu ayu ka bible ka ong ka ba sngo tanat ko kum no ko kanite ka judan ka rukom meno ha Israel shapang ka ba sios pa shapang ka ba ya pli ya ka ban benskam ye ka e baro ubri u julat no eka juti bat uju ai halau para marjan bat kani kalong kajing sakhi haki Israel kumta ukur ubajan ulong ubuas ula sius pa eka halade berula lot no eka juti bat ubos ula ong haki teki temen basan ha uta upat ba baro pilong ki sakhi hakani kasi ba ngala thiet eki baro ki jong elemelan bat eki baro ki jong usilon bat umahlan nanor kakti ka na umi ya ka ru ka nong muwap ka tengah umalon ngala thiet ban long ka tengah jonga ban penmi kerteng jong u balayap ha kata ka benta jong u ba on do ka kerteng jong u bayap ha pedengki para jong u bat na ka khrdop ka jaka jong u pilong ki sakhiken ha ka ne ka si pi ya une ubuas perkat ya lade ulen no ya lade compare ka kerteng ke jo ka ma do no tang ba ki wei kin yo jing ker khu man tang ba ki wei kin yo jing ker khu ha ba nga pen kre e gani ka khu wa da ka bu rom yo bule da ka ba nga ai ngo yo bule ngai i lade ba nga de uni ubuas nga bale na ba nga ju klet no ya lade na ka benta ba ngan le ba hai ki wei ngam ju kun mau sho ka kerteng la jo ro ka kerteng ka de be ka jo bule bat ka kam ka ba nga tre kan de na ka benta ki mensin ki ba kordor Teka don kapor ka bangam lap show bangan rap iki phone ki jong ki preo te henrai uble utip ya kata bangadang dei hitang ka preo ma babon palat kinong kol henrai ngaju klet no yala de ngam ju ken mau ngasnut nat palat ba uble u ai nga kapor bangan im na ka bentai ki wei ba uniru u im na ka bentai ki wei kemau yala de kemau ta kerteng ni wei tre u angam tre ngamla ban sius pa na mar kerteng jung akan do no ladangi dang im hal ni perthai na ka benta ka kerteng lajong uble unom la bandon hakal yang kejong pi har la rapi nuat ban im na ka benta ki wei ka bamon uble undon hakal yang kejong pi ka kerteng kejong uble kan im hapi ka khambes ra kata ban yang kerteng jongi ga dan buar ayu la daki priu kin i ba oh ngai uble haite oh ngai jisu haite kalong sisa ka jikben am la kerteng kejongi ga dang im te ketangin patei kita kibalayu jing kerhu hanre aise baka kerteng kejongi kan yak no bangen im na ka bentai ki wei baka kerteng kejong play kan pau pi yo ka kerteng mo play te pi pim semua bang ka bahangan makan yap na ka kerteng kejongi bakan im ka kerteng utrai ha ka jing im kejongi tu bos ulong kum ta kan uklet no yala de kemau choi yala de tang pa ulong ka jing kerhu na ka benta kene ka long ye namar balai namar baka root ka long ka breu ka bayai na ba utrai ha baka la kwat jing ban shakri ka la shakri ba utrai ru ulawan man long jing kerhu len ba joku ha ka ne ka long ye amen ka khardam tiu tau pai ba baro ha ka ta ka khardam bat ki temen basan ki la yo ong ni long ki sakhi ken to utrai pen long ye te ki kan thai ka ba wan ha po ka yeng jong me kum
karakal bat kalya ki arwat ken filate ya ka ye Israel to men man crowbor ha e prata bat to long ubadon nam ha Bethlehem to ka yeng jong me kan long kom ka yeng jong Paras ya ubalakana ka tamar ha Juda na uta usumbai ba utra on sa ai hame na kane ka samla hi boss uyo pat ya kane ka jingkur khu komta ubuwas ula shem ye ka root bakala long ka tengah jong u bat ha bakala let chapo shaka utrai ula ai yaka ban pun khon bat kala khau khon chinrang bat ki kin thai ki la ya ong ha ka na umi long bala kur khu utrai ubam shimla e no ya pha ha kane ka ski khlab ukur bajan ba bat ai kerteng jong u ai ba ka kerteng jong u kan yo long ka ba don nam ha Israel te ula te unlong ha pa unong pen thamai ka jim bat unong sumare jing long ten men jong pha namat kani ka persa kurim jong pha ka ba ye ya pha ka long kham bha ya pha ban ya hinyangot ki khon chinrang kala kha ha u ai mo yo try ai mangiru hin long kong kani ka ru ka ba ka kham bha ma ka ban ye kita ki khon chinrang ru ki ba kala kha hinyangot kana umi kala shim ya ita ikna bat kala dok ye I halaka shadam bat kala long kanong ri ya u te ki para marjan ka kenthai joka ki la kerteng ya u ki da ong la kha khon chinrang ha kana umi bat kala kerteng ya u obet uta ulalong ukpa u Jesse uba ukpa u David hang ni ngi yo I ya ka e pat ka ba let's say don na pedeng jong piru pilong kum ka ru kum ka Naomi hap deng ka jing bom snow tho snow thao pi chakri yo blay te hen rei na ma ba pimlet pa shu pat chata ho oi ki kten ki kran gulmar hi let's say don na pedeng jong pi hap deng jing ten jo pi ju kran gulmar hare ka ba snow ten nat pat ka long ha ba pi yai ne pat pimlet pa shu pimlet cho chaka ka snow jo ka jing jot pi shu don hi itai jing du na ha jing long pre pi la kup kran gulmar Henry namar pi yai ne pat kamut ublei uthau pat kalat galanti lengba uni ubriu ba uwan badlong ka jingkur khu pat ya ane ka long yeng bat ngangai ru ba ka jing ya kendo ka jonga ba piru hapdeng kata ka jing bom snow thau ngala long kata ka lat badlong ka jingkur khu ha ka jing em ka jong pi nganget ya kata te namar ba ki babon ki ong snow tho ha kong ha ba pi a jing kai te nganget ka de kata hi ka ba ublei ru upen long yang nga kom une ubuas bat ngam kwa pat bangan long tang banga han renga kwa ma phi baro ken phin long kom une uba ha ba phi I ki breu ki don hap deng ka jing bom snow thao let's say ban klet no yala de shipor bat ban long ka jing ko khu na ka banta ka jong ki klet no yala de long ka jing ko khu ye ki khnang ba ki kin snow tho e ra ka jing ko khu ka Naomi phi I hang ne ba kam snow thao han re ha ba kala yai ne pat piru I ki don ki breu ki badang yai ne ha kata ka jinglong krustan let ban pen snow tho ye ki long ka jingkur khu ye ki klet no shwa yala de klet no yala de bat long ka jingkur khu na ka banta ka jongki khanam ba phnyo ma e ka jingkur khu te ka wei na ka kin ka wei na ka jingmot jong ka kerteng jong ko rut ko ang ba ka ba snow si te ka wei na ka kentien ka jong ublei ka ba ang sok ki ba snow si na ba on pentingan ye ki Te namar kata Yordan lesen apdeng jong piru pilom karut kapa pidan apdeng ke jing snow si uplay un pentingan ye pi ha kani kepor bat nganget na apdeng jo pi ala lendat ye kutu ke jing ruai ka bangin ngai kwa ban ye penkut da kutu ke jing ruai